Kahnyo Trap Youth Council nek HYC Sengkemi mentak singi balang ka arpo atrik jemang ke lej banya kendu yu director ban budin iki mat basa teng hapo negrim bat banya keren na pensengau iki babun teli kimat ki bat thamai ki bedai bat ki samla pule trairi trai muluk jong kene ke jela nak mta ki exam of hair ban rungkam hapo negrim habai keren ciklat pathai kubor u president keseng HYC u ba roi ku parson rem ulaong bakimat ki bala pensengau kentup lor kejing budin bat persya ya kejing tungkam nursing ling ba ke exam balakhot da kan norset kaladon ru kibla syajit hadu saupau ne san phongot kibla thungkam bantre han negrim hakba kila palat marchiteng ki klem wan join mat marchiteng kila ino ekakam mat halor kata kanong rim kaseng kla dawa no director wa umdei mat thungkam biang yeki mansim nakalis nyokan norset kaseng kelapan sengau syau director ru halor ke jingdon kam banbu daga bha tungkam nek reservation iki samla pule ki batebet bantre hapo ke negrim ki badai ki trari muluk jong ke ke jela bede wiki katu kan ni teligi mat kumba santeli kebaningkong ka mat ke bangiwan bani kendo badu director jong negrim skede ba kumba kini ki benai ki beladap nak kalian jong seng ilawan ban panpa ke jing persya alor ka jing tungkam nursing hang ni hapo negrim lembaga tu ka exam yang bala khot kum kan norset lembaga tu ka exam kumba aspa arpo teligi pus lathap hang ni hapo negrim sia ka babon ki ki senrang kumba khat khnai ngut ki kente ya kini ki singi yo jing tep ba kumba saupo hadu san pongut kini ki bri ki bala syajit ban chathung hang ni hapo negrim shiteng na ki klemwan join hiru bat shiteng na ki la resign no na kam na markim ngau la imat bantre hang ni hapo kene hospital negrim jadin bangitip ya kata ngilawan no bani kendu yo new director jo negrim kenang ba dakawi ke jing dawa kata kolong ba kan negrim kamdi bantung kambiang lani ban shim na ka list jong norset ya ka badang don mental si kanang don maka exam kala don kila bandon ki waiting list tingim kwa baka negrim kan shu tap bet dikibri ki bla don pa kata ka waiting list kata ke jing wani kendu ka jong ni bat u director jong negrim dakabu jing daka badawaru baka negrim kadai ban pelong daka exam hakaba dai bantung yakini ki pus ki bala alat la kalong kumba saupo sanpo nekat kum gajing sautu ka jongi kalong bawat hakani exam norset ka bala dep ru wala ki don kam ya ka kajing don kam ka jongki ka poi kumba aspa laipo aspa saupo ndri kila ban tap tang kumba sispa ndrupo la ni sispa nyopongut te kamut ka don ka gap la ni ka jingduna kumba ndrupo do nyopongut kinas ki bedang hap ban tap hang ni po hostel jena kalian jong keseng iloong ba nadu ka basdang baka negrim kam dei shu ban pelong ya ka exam tap kam yakinas lang baka not set ya ka bana kalian jong u director la kubur khmat jongi baka negrim kan nom pelong shu ya ka exam lang baka not set bat ka baar ya ka ba benta ban pendap yakini gipus kan negrim kan sepelong ya ka exam la kalong nyopo prapo ne kat bandi gipus ban tap ru kat kum gajing non kam juga negrim kan sepelong ya ka exam hakini ki banai ki ba khmat kat kum gajing non kam ga jong jong ka negrim ka we ka balaya syai kalong bangim kwa baka negrim kan tap kam ya kinu gibril long bah kanika list ya kabala penmi da kan offset ya ka ba u director la kula rahmat jongi ba unom le kumta ndre un pulong da fresh exams akaba ki khna samla jongi jong ka jat bende ko jongi jong ka jala hi baro ko we kin sala ban ya sim benta ndre om de shu long kan offset ndre kan dei pat long ba ko we ka computer based test ya ka ba kin sampulong da kan negrims long ba ka jingarap jong kanu ka testing agency kata ka de beningkong negrims ka donru ya ka course ka beki ai puli doktor hang ni po negrims kumba kalong husnam arja arfulai arfsau ki don san photli ki seat MBBS course hang ni po negrims nakata ka Meghalaya kumot ka kota jong ka Meghalaya ki seat ki ba ka Meghalaya kayo ki dekhat southly ka Nagaland kayo shiphotli ka all north east states kamot nagi states baro khat jong north east ka bakentup ru ya ka Sikkim ki yo kumba khat frasit but kiwe ka all India pat kiyo kumba frasit la da total kan dai san fosit ta ka jing pai ka jongi ba kata ka jing ai khat southly ki seat ka Meghalaya ka long duna hadu kata namar balai ka Nagaland husnam arja arfulai kelas dang la ka jong ka medical college ya ka banadu husnam arja arfulai ke la dep ban shim admission bat ban sedang ru ya ka medical college ka jong ka ndre ka Nagaland husnam arja arfulai ka yo shiphosit hang ni po negrims bat ndi tang Nagaland ka Mizoram kala don la ka jong ka medical college ka Arunachal kala yo la ka jong ka medical college ka Manipur ka don la ka jong ka medical college tenging isngau ba kani ka jing ai tang khat southly ki seat ya Meghalaya ka long duna hadu kata tena kaliang jong u director jong ka negrim sula kubur ya kata bulaong
ba kumba kana galan menta kala don la ka jongka ya kani ka sit ka bade jongka Meghalaya kun sa kentiu no na ka khatsau syakanu kanu sim la ong ngi kat nu la ban ai san sa san sit la ni sipo sit kat ka bade bat ni so tanat ubon ong ba kam MBBS course hang ni po ni grims nadu mentau snem kan nom dei shu san po kala bandai no hadu shispa sit ka umut ba kata ka kuta jongka jongki kena samla ka jongi ki bakin la ban pule doktor hang ni po ni grims kan double la ne kan long arsha ke ga bayo menta te nakaliang ka seng ngila penpau da ka basai ba khat sau sit ka duna palat ya ka ba nakaliang ka jong lo ong ban penkiu ya kani ka naka khat sau sit ba kumju ru la ong balada ki penkiu ya ka sit naka sanpo sya ka shispa kamot kata ka jing pule la ni ka sit jong Meghalaya ru kan nang long arsha te kata ka ka ba habai dei bat ka medical seat ka MBBS course hang ni po ni grims kabalai ka ba ngilawan ban ya kendu ya u director jong ka Nigrims kalong ba Nigrims ndai tang badon ki MBBS course ka don ru ka College of Nursing hakaba ki ai jing hikai ru obai dei ba ka MSc Nursing bat kumju ru ka BSc Nursing haus nam arja arfulai arfsau ka MSc Nursing ka don ship hot ligi sit ha ka BSc Nursing ka don san hot ligi sit ne ka belengo belong kalong ba ha ka MSc Nursing bat BSc Nursing wat la ka College of Nursing ka don hapo Nigrims ka don hapo Meghalaya ka don hapo tribal area ndrai om judan reservation pat hakini ban puli kini kisit hoi haka doktor haka MBBS ngi ong ba ki ai reservation ya ka Meghalaya ne ka belengo kalong ba ya ka MSc Nursing bat BSc Nursing judan reservation te nakaliang ka seng aso ba hadin mengyo jingte baka Nigrims ka syai pelong ya ka all India exams kumnu ban ai admission ni kini nursing courses but mentau snamli kila ban shim da ka merit list na ka need exams kabama kalong bayo ki kun samla ki jongi kimyo ya kalat banwan puli nursing hang ni hapo Nigrims benbu ke jing dawa khmat jong u director jong ka Nigrims kalong ba la kumnu ka Nigrims ka dei bandon reservation ya ki kun samla ki bade na po ka jela ka jongi ki local indigenous students lani ki youth jong ka jela ka jongi ki ba qualify lamba ka need kinyo bandrung lani ban puli BSc nursing hang ni hapo Nigrims kapasotan na kalong ba nakaliang jong u director jong ka Nigrims ula pentep yangi ba mentau snem ka BSc nursing ka nomdei tang san phau sit ndrai kan dei spa sit bat nakaliang jong ka academic council jong ka Nigrims bat ka jing terwa nakaliang jong u director jong ka Nigrims kalong ba ki lakumnu kimnu kinbu lai phau sit ya ki khun samla jong ka jela Meghalaya bakin yo ban puli nursing hang ni hapo Nigrims ti kata kri ka jing dawa nakaliang jong ka seng baka dei bandon reservation kam dei shu kumba kalong baro sikata ba don reservation kat uba kiwan be nakamba ka merit list ki brio nakaleng jong ka di India ki on wan pulin ringi kwa ba kandon kata ka special reservation ya ki kon samla ki jongi te nakaliang ka jongu lo ong bakla don kata ka provision baka proposal balakum no kumno live house seats on bu nakashis pa ya ki kon samla jong ka brio ka jongi o jong ka state i baro ko wei bakin yo ban puli ya ki course nursing hang ni apo ni hu kadon ko wi ka post ka bagi khot advertisement hau ni usnam arja arpulai ka khat nyotrik u Oktober arja arpulai ka post nam tau storekeeper ki ong katkum kata ka jingkot advertisement ki ong ba ka baningkong ka dei bu undei u bachelor degree ka baar ka long ba udei bandon ru ya kata ka diploma la ni ka degree hapo ka material management warehousing management ka public procurement na kinu university humot 8 mi itai kendon dei la dengi page ya ka advertisement jong ka IMS New Delhi tang house nam arja arpulai hiu banai basan nakaliang jong IMS New Delhi ya bakhat advertisement nam takani ka jo hi ka post ka kendon ka baningkong kalong ba udai bende bachelor ha nakanu ka recognized university ka baar ong ba udai bandon experience minimum experience of 2 years and above but uong ki ong ru or a postgraduate degree in material management kamut ka IMS ka ong ba fidon kam tang bachelor degree fidon kam tang ka experience lani lada fidon ru kata ka certificate haka material management kan kamai kan kam yo kata ka witage de ka belengo kalong ba advertisement pat jong ka Nigrims ka ong ba tang bachelor degree lan ban kata ka diploma lani ka degree ko saka material management kaba pensyong kaba bu jingya iki kon samla lani ki briu ki jongi kalong ba bun ki jongi kimdon ya kani degree namar kumba kalong ya kajala ka jongi ngimdon kita gi industry gi fair lani ki bun kita gi industry ki pendon kami ni degree ringi don pat iki briu ki blatre daki postnam daki nyosnam daki postnam daki sansnam
haka store la ni kini ki store jong ki lakalong hanigrems lakalong hakiwe ki hostel kila do ni ke experience dai namar pat bakim don ni ka degree ka diploma la ni ka degree kani ka material management ki klem la shu ban apply ya kani ka kam mut ki bayo ya kani ka kam kum bakalong menta kala ndriu tili ki post na san tili ki post ka wi piludi ki dai ki bri ki mana bar namar bakadon kani ka kandon te nakalyang jo kaseng iwan ban ya keren ya director ja ka digrems ban ong ba kanigrems kala le bakla bat kale ya ke ban penduk lat penduk lenti ya ki kon samla ke jongi tingi la ong ru ba kanigrems ka di ban amen ya ka recruitment rules ka jongka kenang ban ya hap bat ka recruitment rules jongka ims ka umut ba ka bu ya ki kendon kenang ban bu ban ai witi ya ka experience kenang bakin yo ban tap ya kani kam te kumakalong menta nakalyang jong director jongka ims jongka nigrems ulong ba kila de ban tho bat kin persyang ban amen yang kani recruitment rules sakabakin penduk no yang kani kantin bandon kam yang taka degree bat ka diploma kani ka material management nak taka pus storekeeper hakaban nakasngi kile ki thiet jing thiet na kibri nabar jongka institute ki pan ya ka service ki pan ya ka supply ki phale ki contract ki ba fair mereka belengok kalong bah haki senam ki belalet ka nigrems ka syatbu yewi kendon ka boong bayau nu non tribal kanu nu company nu non tribal entity habo don kam manle ya kanu ka service un ya kanu ka kata ka kam la ni ka kontrak bo dei bentre hang ni po nigrems hab bandon ya ka trading license mereka belengok kalong bah haki ni kisngi ki bomenta ngi page ya ka website jong ka nigrems ngi lap lembah ka ki tender ki bang nigrems ka fluid lani ka ai ki brio ngimyo issue ya kata kendon ka boong badai bandon ka trading license napo ki HDC i kumba ka nigrems kala klet ba ka don hae ka klet ba ki an jong ka district council ki trikam hang ni apo nigrems namar kumba ka long hi ka nigrems ka don ha ka jaka jong ka kernit ka bandrio jong ka riti senchar jong ka India ka umut ba ka don ha ki tribal areas ngidon ya ka Hills Autonomous District Council ngidon ya ka an ka trading by non-tribals regulation nakalyang jong kaseng ila keren nakabasya yaw director jong kanigrems man ong ba kinu ki service kinu ki kam ki kanigrems ka don kam dam nakibri ki manabar kam tam ki bri ki non-tribal day ban insist baki day ban don ya ka trading license na po ki HDC then nakalyang jong director ka jing don lang ru deputy director administration gila pentip yangi ba makiru kin sapas ya ko order ka babaro kini ki ba supply ya kanu ka kibalik ya kanu ka business kiba ya kanu ka service hang ni apot nigrems khamtam ki badai ki non tribal entity ki hab bandon ya ka trading license ti ngin but din ya kani kam ko bakalong hi nakalyang ka district council ru kilapan jing tip nang ni napot nigrems kita ki service ki contract kinu ki ba ka nigrems kale ba ki non tribal entity ya ka ba nakalyang ka nigrems kala de ban jubab siapa ba ki KCDC ru kan but din ya kani namar ba kani ka jingle banwan di kibri ki manabar khamtam lembah kani ko online purchase ka bagi ong kata ka gems ka government system ayu ka bagi thiet jing thiet lembah ka online ka penlong ba wat ki jongi ki bala bantre kanu kamru ki du no namar ba kini kibri ki badon hakabor ki ele ban nom pan ya ki trading license kum bakade ban yo na pot council te ngi so ban kentu ya kan ngilada ban ya kren ba syayo director jong nigrem sa ba mauru ulada ban ong ba nang ni syakmat makiru kin pentikna ba baro kini ki non tribal entity ki bale business lani ki buy service ya ka nigrems ki de bandon ya ka trading license bat ngi kentu ya ki HDC ru bakade ban but din ndai tang po nigrems ni ka de ban but din ru ya ki we ki institution lakalong hang ni po shillong na syanu ru ki de ban insist bakini company ki bawan nabar khamtam ki bakamai lakalong online lakalong kumnu ru kini ban insist bandon ya ka trading license ti kita kini ki santli ki mat ya ka bana kalyang jong kaseng nila yo ban ya keren ba director jong kanigrems mentasi